Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kehanyo trip Youth Council laga South Trip Yayong Arajar Pausan, kelakran syar laga Sorkar Pedeng, Kamla Benbentre Kam Megajing Dawa Bentong Kam Prapo Person, Dagi Nurse Kentei, Batang Arpo Person Nigi Nurse Shinrang Hanigrims Hospital, Keseng Ganam Ailat Satya Ban Pelong Megajing Tongkam Nurse Hapok Ganik Hospital, Melapenya Daga Sorkar Pedeng. U President KHYC Baroy Kupar Syndrome, Hakajing Kiram Begilal Patai Kubor, Lepen Pau Gajing Skolingo, Halogajing Lek Lanjang Kibor, Penya Ganigrims, Hakabaya day baki mat jing dawa ki bakaseng kalabo. Nakaliang jong kaseng hadin ba ngiladap wan ban ye kendu ye kibor penya jong ka nigrim sa ka South Trip jong ni bana kuladap. Bana ka to wasngi ngilakren do ba syai ba nigrim ska di ban ai juba opo ka hinyo singi. Ya ki jing tho la ni ki jing dawa ki baka kaseng kalabo hakmat jong ka nigrims. Kumban syuong penkenmau yang ngilang baro ba kajing don jong kini ki Central Institution lani kita ki jaka jong ka Sorkar Pedeng khamtam e hangni hapo kani hapo kari gebi ya kajongi kala kala long penban kata ka jaka ka ba penyo nong ya do om ya ki trairi ki trai mulu ngilai i ya kani grams bakalong kumno ngilai i ya kani hu ngilai i ka Central Agriculture University hapo Impal ka jong ka Impal ka badon hang ti hapo ha umiam ka jaka banginyo ya ka university ngiyo penban ka college kajela kajongi kala ai ya ka khendo ya ki jaka ya ki niki institute ki ba per jong ka Sorkar Pedeng banwan bu akani gari ke kajongi da ka jingmut bakan long ka jingmen toy la kalong ki jaka puli ki kun samla ki jongi ki nyok puli la kalong ha ka kam ga jam ki kun samla ki jongi ki nyok kam yo jam ringyo i bakani ka jing ai e ka jongi ya ka jaka ka jing ai e jong ka Sorkar ka jaka kam shimlong kata ka jing yo nong yengi namar naus nam shaus nam nakapor sa kapor kiseng balang gi ba fer ngi kum ki kunhun tremon sau bang ngi hap ban ya pen ibor ngi hap ban ya le ki kam ki ba fer bandawai kata hok ka jongi kabala pelong ya kaseng menta kasngi banwan ha kani ka jaka banwan ha kani ka office jong director jong negrims kalong ru ban pen kan mau yang ngi kum ka jat menteri bahakani ka ju kasngi shispa khandai phun riu snam men shua usim tirot sing haringkat bat ki wei pat kisim jo kari khasi ki le persya ya ka Sorkar Pedeng kari gasngi kaban pen kendet benriu yangi kum kajat benriu kani gasngi kaban pen kitia yangi kum kajat benriu banong bakapur kala dei bangi ngin kam kenti ya kibakum kini ki office jong ka Sorkar Pedeng ki badon ha kani gari gibi ka jong kam dei shu kapur ban ailat bamaki kin le kat baman ngilai ka be ka baca pon igrims hakini ki snam ki beladap di ki jing thongkam ki briu na ki wei pat ki jela da ki spangut ki yo benrung ki kun samla ki jongi tang riu ban nyungut ki yo na ki tiki arspa ki lai spa teli ki pos ndei tang kata ki bon ki belajar hapo negrims ki don ki kes ki barang yat mentah hapo high court ak bagi kun samla jo kajat benriu ki syak penduk ban syak tap kam tang namar baka negrims ka kale kat bamon ka interpret kat bamon ye ki rule ki ai ki baka kamon ki hab ban le chai kut dalale chai kut ka hai kut kong ki nigrim pihak ban thungkam ya kani ka kun samla na ka jat benri ko jongi namar ba pila ya la iki kendon ka bamut ba ka nigrim selera ka kwa ban penkela ya kita ki an ki rule lada mon kini ki officer jo ka nigrim skila ban le ne lada mangingi wan ban bu ka jing dawa ban thungkam khambuni ki kun samla ki jongi ke ka baki ki penpa ko long ba omla ban le namar ba omdon ka an namar ba ka Sorkar Pedeng namar ki bo Sorkar kimsha ban le wan sakani ka jaka mentah ka singi ban peni bangi long try hala lor ka khendo ka siap ngilong try hala ko jong kari bat kini ki beri ki banabar kimla ban ong banwan ban lemon hakani gari ki bi ya ka jongi kata kari ka khubur ka basai ka bangi kha wa ban kha ndei tang shenegrims ka nihu ka CU bat kiwei ki office jong ka Sorkar Pedeng banang ni syakmat ndei syu ba pin lemon kani gari ka jongi ngila ai fi ka jaka ngila ai fi ya ka puta ba pin shna ba pin tei ki building ba pin le ki pim dei pat ban klat bagi kun samla ki jongi ki dei ban yo ru ikalat la kalong ban puli la kalong ban trei ban ta ta ka jing ya keren ka jongi ha ka tu ka jing ya penibor ka jing ya ko tha mi yo director na pu kamera na mar mene kwa ban ngin ya syong ngin nang ya syong ka kamera ka jongu ngila ong da ka basai ba kam dei syu ka por ngi ban ya keren ngila ai fi ka por nyos ngi ba pin juba ndai nakaliang jong negrims ki khlam juba ki ken sting bat kim ken ya kata ka city ka nakaliang jong ka seng ila bo ngimban si banwan ban peni da ka bo
Bantong yo director jangan negrim selalu kuat bani keren wan syabar bo ndau lawan syabar usong yang ngi baka city kala long ready ngidang mut ban phak mentah kasi kamut ayu bangindang mut ban phak mentah kasi ondang ila poi mangi hang ni tingi layo pediang ru mentah ya ka city ya ka bana kaliang jo ka negrim sekala ai kijing lawa jo ka seng ka bayday but ki examination center kiloong baka negrim sekala bu ya ka HLL kum kawai ni ki agency ka ban penyat ya ka ni exam ya ka ni recruitment exam nama anak kalian juga sing ilong bangim kwa bayday baka nursing ilong bangim kwa ban pediang ka norset ngilai i ka norset kalong kumno ilong baday ban pelong hi da kanu agency la ne da negrims ya kata kila pediang ban pelong da HLL ba ke agency ka bala itu da ka sarkar pedeng ba bayday biki exam center ngila da ban ong ya ka negrims so ki kun samla ki jongi ki baday na kani ka jala ka jongi ki day ban yo kun ya ka exam hang ni ya ka jala umday ban pha ya ki shakiwei pat ki jala Bada ya kataru na kaliang jo negrims kila ada ban priang. Bat kawin ni kimat ki bakongsan. Ki bakaseng ga dawa ka day ka prapo arpo persen. Ka female to male ratio ka bakaseng galong ba fidei ban pentri kam ya kani ka female to male ratio kumut bah ka jing thep kam ka day ban long prapo la arpo. Na kaliang jo negrims kila pentip yangi baka negrims kala pha kan pha jing tho. Sya ka ministry sa sisian pat. Ban pen kan mau ya kani jing dawa jong kaseng bat hadu menta ka juba ku ba ministry ka ai kam syai la kani grim skala ne kamla ban le ya kata ka prokol arpo persen te kaseng gala kren da ka syai bala da ka ministry la da kani grim kam pentri kam ya ka prokol arpo persen na kaliang jong kaseng inom ailat ba kani ka recruitment kan ya syahmat kata ka de garai ka bana kaliang jong kaseng ngila shim bat ngi sawat no de kiwei kila lenti bangin penting kena baka ni ka prapo la 4% country kam hapo negrims kita ki di kimat jing dawa ki bakongsan ki baka seng kalabu hakmat jong negrims bat ki don ki baka lapdiang ndre habade baka arpo prapo la arpo nakliang jong negrims ki ong bikinang tho biang sa ministry ban pan ni ka jingbet bala kila ni kimla ban pentri kam ka ni ka prapo la arpo kumbale hayim kumbale ki weipat namar ba kum bakalong himenta ka negrims ka recruitment rule jong negrims kamdon kata ka provision bakala banuan ra kata ka prapul arpo ki hap banuan ra ka jingkela ha ka recruitment rules ka jongka banuan ra ka jingkela ka recruitment rules ki don kam ya ka approval jongka ministry ti kum bakalong menta habede prapo arpo kin hap ban tho biang sia ka ministry bat ngi pat na kaliang jong seng ya kren ka basai balada kimla banuan ra ka prapul arpo naman ngitiang balar ka exam ka ya be syakmat kan long biang kumju kinwan biang na ka sispa lan na ka arspa kinwan biang prapo persen lan ni knai persen de kishenrang ki banwan banlong kineur sang ni apot negrims ya kata angin nomla ban pediang pola 4%. Kumakalong hi kani grims kaong ba ya katu ngile kat kum ki direction ki baka ministry ka ai ka baar ha ka recruitment rule jongka negrims kamdon kata ka provision ka bakila ban le prapola 4%. Ti hadin kata ngila let bangi kendo yo director ban pa ni ka jingsha nakaliang ka jong ong ban nakaliang jongka negrims ki push ban yo ya ka prapola 4%. Ni kumakalong hi menta ka ministry ka health ministry kampat ay ka jubab ka basyay baka negrims la kala ne kamla ban pentri kam ya kata ka propo la 4% na kaliang jong director ulong baun sa tho biang baun penken mau biang sya ka ministry ban pan ba kum ka negrims ka di ban yo ya kala ban le ka ni recruitment propo la 4% tu ka dekat kum ka roster ya ka tu ngim don e ngila check ya ka roster register ka baka negrims ka le ka tu gile ka kum ka roster tingim dan e ban kren ri na kaliang jong ka sengil ong ba ka negrims ka di ban page banang ni akmat ki ST list ki di ban KST reservation ki di ban follow be tik at kum ka reservation kang bagi kun ki kun samlang ki jongi kinyo ban yo lat ni ka institution ban yo kam